ka USS Abraham Lincoln lani kata ka tip da ka CVN new puar kare ka win ki jhat thma ki ba klan bor tam bat ki ba kong san tam jong ki sipai duriao jukuri Amerika kani kare ka jhat kabala ban kit ikling sun kabala pendon kam ru yaka da ki bor nuklear kabala sna ban pen kit yaki bor sipai jongkuri Amerika haga nuguru ka jaga jong ka perthai hangni ka don ka jimbatai ka ba shai bat ka ba banya bha shaphang jong ka ni ka jhat USS Abraham Lincoln kani ka ka jhat kit ling sun kabala ru ban pendon kam da ki bor nuklear ba ka la ban yat haduriao kari Amerika ka pendon kam ban ai ya ka kerteng ya u Abraham Lincoln uba longru u presiden uba khanriu jong ka Amerika latei ye ka jhat haga laitorik jong ubnai November jos nam sejar khandai spa pra phusau la pentre kam ye ka nadu ka khat laitorik jong ubnai February jong usnam sejar khandai spa pra pra bad la pentre kam pura ye ka nadu ka khat waitorik jong ubnai November jong usnam sejar khandai spa pra pho khandai ka jaka ka bajuyang jong ka dai hapo jong udolonong jong ka sandiko ka USS Abraham Lincoln kare ka wini ki sipotuli ki jhat kit mar ki ba kin sai tam jong ka Amerika balai la khot ye ka jhat kum ka ta ka nongba ka ba silai namar ba ka doni ka jingjrong ka balong hadu kumba lai spa lai pholai metar ei ka jinghe ju ka pingkyang ka jongka ka long kumba nyo pho nyo metar ei kala ban kit hadu kumba silak ton ei ka jingkhia hapo jongka ka jingdon ju ki khot hapo ju ki jhat kilong lai hajar ar spa ngot nangta ki nong troi ki bedai sha hau hau kidon kumba ar hajar sau spa phraphungut balada khinlang baro ki bedon hapo ju ki jhat kilong hadu kumba san hajar san spa ngudi ei ki bru ki ba trei bat ki ba don hapo ju ki jhat USS Abraham Lincoln ka long ka jhat ka ba he kat ki lightly ei ki madan football lada khin nakut sekut jongka ka USS Abraham Lincoln kare ka bala pendon kam deki artillery ki nuclear reactor kini kila ban trekam hadu kumba ar pho san snami ei khlam da pendon kam setia ban pendap umpnyang yeki kadai ka jhat ka bala ban ya stat kumba san phon ru kilometer haga siganta ki lingsun gila ban sa haduriao deki banai khlam da wan phai seki kat lingsun gi joki kidon sibun ki lingsun gi ba khlan bor ki badan hapo jongari ka jhat kini ki lingsun gi badan hangne ki long kum ka FA-18 kita ki super hornet fighter jet nangta ki EA-18G Growler electric warfare nangta ki E-2D hauki kini gila ban yo ka jingtip ka ba kloi bha ha ki no ki duki benta ki ba don sa hau nangta ki don ru ki helicopter MH-60 Seahawk kini kila ban ele persa ye ki jhat duriao bat ki la ru ban pelat im lada JAA kani ka jhat kala ban kit hadu kumba ru phau hadu nyu fusan tali e ki lingsun ka jing pendon kam ye ka USS Abraham Lincoln kala ban tip ru ye ki ba don sa hau ban hirthman ringkau ka jing pej bine habaro kilang bat kumno kala ban te lakam ye ka duriao ki tiariale bar ki jiada watlai kala shania hagi nongbut na ka bata ban ai ka jiada hanrei ka don ru la ki jong gilat ban ai jiada yeladi ki don ki namding ki bla khot da ki RIM-7 ki bala ban yele persa ye ki lingsun bat ye ki namding jugi wepat ki don kita ki namding ki bla khot da kita ki RIM-116 rolling airframe missile lani kita ki ram kidon ru kita ki phalan CIWS kini kiri ki tirthma ki bala ban set tang sejan ki balong ru ka jingada ki khadu ya ka ni ka jhat ka benta ju ki bu sipai ki kerpang ju ko ri Amerika na ka ka jingpet pau ba hangnu ki sipai ju ko ri Amerika kidon ki jingpen trekam le ka don ka nu du thma katip ru hangnu bakan sange katip hangnu ki ne le persa kidon katip hangnu ka don kam ye ka jaka ban ai ka jiarap ki bru la jong bat ka ju ai ru ka jiarap ye ka nu du ka jingja ka snusi ka jing lai do jongki nong pahara haga lek ka wan ga jongki haba ke ka jhat ka poi hagi nu ki jaka ka pha ru ye ka khubor ka bakhlan sha ka sanshar ke khadar bat sha ki bor sipai ju ko ri Amerika ka jing tre kam ka bakong san jong ka jhat USS Abraham Lincoln ka ba yo ru ba simbenta kum haga thma ju ka gov ka ba jaus nem sejar khanda spa khanda poi tang bar su grshan ye ka thma ha ka thma ju ko ri Afghanistan ka ba jaus nem ar hajar iwe tertar bat kum juru haga thma ju ko ri Iraq kala trei kamru hai ka durio Persia ha ka durio ba jong ka China kabron saphang sathi ka julai tru sigi benta jo ka Iran ka Korea satei lamingi bat ka China ka USS Abraham Lincoln kam juyat marway ka yalam ru ye ka kunhun ka tip da ka carrier strike group lane ka CSG kini ki kunthop ki guide missile cruiser kini ki la ban tip
ba hangnu kadai ban penjat hangnu ki don ki jhat duriau bat kumno ban penbiang ya lagi jong ki jhat kini kiri ki tiar ki bakin sai tam ki bala ban ai ki jiada ye ki bor sipai ju ko ri mereka bat ki long ru ki tiar ki bakin sai tam ha ga purthai balai ke USS Abraham Lincoln ka long ka badun kam hadu kata kani ka jhat ka dei ka dak jong ka jingsan char sipai ki ba khlain bor tam ju ko ri mereka ha ga purthai situlup bagala ban hirthmar ki lingsuin khlam da pendon kam satya ye ka jaga sa ga jong ka shabar nagari kala ru ban turekam habaro arkum ki bor sipai bat ka chiete lok ka jongka ka jingdon jo ka wi ka chat kala ban kta ye ka jinglong jingman jong ka jingsngan jo ka than hi baro ka wai bat ngila ban ong ba ka dei tang ka USS Abraham Lincoln ka bari ka chat ka ba pendon kam ban yai lingba jong ki bor nuclear ka ba la ru ban yele thma ban pensange i ki nongsun bat ban pen pau ye ki bor sipai jo ri mereka ha ka nu gu ka jaka ka ba ki don ha ka purthai bat ka ni ka chat jong ka ri Amerika menta ga don hapo jong ka duriau hajan jong ka ri Iran na ka benta ban pen khre ya ka jinghir thma ya ka ri Iran halor jog ka jinglong jingman jog ri Iran namar ka jingdon ka thma po ying hapo jong ka te ka ri na ka jingprsa jog ru pa ba ya unong sanshar jong ka te ka ri u ayatollah Ali Khamenei kabala phai nadu ka tayo ka benengkong jong ubnai January jong dos nam ar hajar ar phon ru khublesi bun ta thadu bi kandu ha ku wipat ka video